Ko ki banget ki jong try tolong ki bahusiar haga jing em ga jonga ba ga jong pi namar ga kten ga jong blai ka ong hagi ni kisngi ki ba menta shibun kita ki nong yele persya yaw kris ki lami no ong ga kten ga jong blai la da pi pule na gishti ga ban kong yonis kala nong ba ar ga khar ba khat pra ko ong kum ni ko kun hap kalong ka por ba khat du bat kumba pilayo sngo ba uta ba yele persya yaw kris wan mentaru lami no shibun ki ba yele persya yaw kris nang taken ngitip ba kap along kapor bakadu ang gakitin ge jong blay hagini kisgi gi banga bat pingi em kidai kisgi gi bakadu haba kita ginong ya tu lupa balam ler kilami kine kisgi gi banga bat pingi em kilami kita ginong ya tu lupa balam ler kajing ele ngong pi kam dai shu banno hendai kajing ele pin yo sngo bet bat ki kristan gini gisgi namar labon gini ginong yetu lupa balam ler lara pi yo sngo ginong ya lap bau jisum deu try lam deu jisum deu blai wat nam nge kum kata ko gi shakri gidong try kita gidei ginong yetu lupa balam ler ong akten ge jong blai kita gidei ginong thok ginong syukor ki bapen bakla lenti pi nau try de namar kata gadon kam ye gajing im ga jong apa jong pi ban yit bah kinwan ya pi ban syukor leng ban akten ge jong blai kinwan man pen baklai pi nak akten ge jong blai lara don ba ong pi bau jisu dei tong prophet la ne messenger jong blai wan nam nge am kum kata namar ma ulong bakam kraw ban yite gi messenger ulong bakam kraw ban yite gi prophet ulong bakam kraw ban gi baro ublay wangabat pingi syakri utray wangabat pingi don u Jesus Christ ulong u alpha bar omega u basdang bar ubakut de namar katagen baki attack u Jesus amen u Jesus ma ongepi u de ma u tau basdang bar ubakut he is the alpha and omega u basdang bar ubakut de namar kata pio sngo ay gini kisngi kajingele ombat ki Hindu ombat ki Muslim ombat nor bat no ngongepi henry kajingele hagi Kristan pinyo singo ga jing pinstomben ya ki Kristan pinyo singo ya ga jing syatang na banda ki Kristan pinyo singo ba o ki Kristan ki syaleben ya kata kajaka pinyo singo ba ki Kristan ki syakrai kli pinyo singo ba ki Kristan syapen prai ki ying mane namar ka jing le ngoi pi kinom ya le shu ya kita gi wei namar kita gi lalong gi jong ka perthei henry ga jing le ka dei ya kita gi syakri yo blai besisha kiba syakri yau tahu alfa bar omega wasdang mat ubakut kinyale ke nyauta namar kitip ba udai blai besisha de namar kata ke attack ye ga jing em ga janga ba jepi tolong ki bahusiar ko ki syakri ki jong trai wala da piyaj apleng jong ga jing ga jing ele mau pi pinom de ban sha syukor ha ga jing hikai bakla pinom de ban sha syukor ha ga jing hikai bakla kaban hikai bakla ga jing em ga jong pi kabadon kam yang ay pi ban kalong pelut pot ban iya keten ke jong blai namar ginong hikai bakla ha gini kisi kinom wan ban hikai bakla da ka jing stat jong ani ka perthai kinom wan ban hikai bakla ga jing im ga jong pi da ka jing nang ga jing tip ga jong ki hendai ki wan ban hikai bakla ha ga jing im ga jong pi ringkat bat gani ka keten ga jong blai la da pim tip pat ya gani ka keten ga jong blai oh hang tara kala dei hang ta ka jing im ka jong pi kan jot kum ke banget ke jong trai oi pi kadon kam yang ai pi ban tip ka keten ke jong blai kadon kam yang ai pi ban kendit ban riu ban pule no keten ke jong blai la da pim pat ju pule ka keten ke jong blai la da pim pat tip ka keten ke jong blai kadon kam ya pi ban tip no ka keten ke jong blai namar ka sngi ka banga bat pi ngi em kan de ka sngi ka bakadok ka keten ke jong blai ka ong ya kata wat mentaru lami no shibun kibaya le persya yo Chris nang taken ngitip ba kalong kapor ba kadu ang akten ke jong blai nang taken ngitip ba kalong kapor ga ba kadu la pipet hagi social media gini gisgi don bon ge ban hikai pi syapang ani don bon ge ban hikai mau jisu umdei ublai mau jisu dei tong prophet ngong pi kinjing hikai bakla gi lami namar hagi ni gisgi ke ba kam saprang stat ke dei ke social media lada pikum klik lada pikum nget lada pikum nyet bakala hang ta ladep ke jing im ke jong ap ke jong pi hang ta gen kan jot de namar kata habang penon kam ya ke mobile ke jong ap ke jong pi habang don ni ke phone ke jong ap ke jong pi to ai bang penon kam hok ya ka nam ta ke kam ke jong ap ke jong pi ka dei ke jing kerku ke jong trai nam ta ke jong ap ke jong pi hendai lada ni penon kam bakala ya ka hang ta ka jing im ke jong ap ke jong pi kan jot tang si klip mat
Kam dai ban jot tak hadu wa kinwan markhamat bat phi hen dai tang na ka mobile ka ba phi pet kila ban syukor ga jing im ga jong pi dai na mar kata ki syakri ga jong trai tolong ki ba husiar ti bnia e ga kten ga jong blai ba phin nam shalam bakla ga jing im ga jong pi na mar ki nong hi kai bakla ki la mi na mar ba ukpa ujong kita ki nong hi kai bakla u dai soitan ban syukor yo jisu bakwa ban syukor yo Jisu hendrai namar bau umlah ban syukor yo Jisu umlah ban penhap yo Jisu namar bau Jisu long blai Jisu long bakam krau ban yu de namar katau persyang bersyukur ya ke jing im ke jong pi de namar katau persyang bersyukur ya ke jing im ke jong ye kadon kam yang ngai pi ban kendit ban rio ki parah syakri hau trai lem na kunta unyo ban syukur ya ke jing im ke jong hab jong pi wan nam syak ban syukur wan nam syak yo boman ban rung ha ke jing im ke jong pi wat tangkat dai terniang oi pi wat nom sya bunrung haba unrung tangkat i terniau penjat ya kamet ke jong pi baro we de namar kata wat nom sya oi pi ban kane gi hikai bakala kan rung haga jing im ke jong ab ke jong pi tongin long kita ki syakri ke jong trai ke ban yai ne skam haga ta ka jingat ke bang abat pingi dan handai lada dang don ki bom patip yo blai bisya ka jing im ke jong pi kadan kam ban pentip na mata ka jong ki kadon kam ban long ka jing helap na mata ka jong ki ka jing im ka bang abat pingi ngai skam ba gani ka khubor ka long ka jing ker khu na mata ka jong pi aba ka long ka jing ker khu na mata ka jong pi wanam ai ba kan sa tang bat pi handai to ai ba kan poi ru sya ki perlok ki prajar ka jong pi ki bom patip ya ka ktit ka jong blai ba giru kin long ki bala kre ka jing im ka jong ki namar ka jing im ka bang abat pingi don ka ya ka bang abat pingi im ka de ka ya ka ba khat kaya kabadap de jingile om shu ge jingile bat ke ge jong ni kapertai hen de jingile bat kita ke bor jong ga jingdum ke bor ge jong bomman ha ga jing em ge jong ap ga jong pi ngin long gen ke de sipai ge jong kris ke ban yale ke ban nam kan ran dan den hen de ge yai tur bat begin long ru ge jing chop amen de namar kata to ai begin long ge ba kendet ben riu no naduk kani ka klimat ka bamta la pio so ini ka kutin ka jong blai pai so trai la phim pat long kita ki syakri ka jong trai ki bala ready ha ka jing im ka jong pi ngai skam bo trai no ilam nanti ka jing im ka jong pi ba ni ka khubar ka jong trai kan ai bor pi o blai dong kerku blai dong yo ku brom amen